India mi ka channel banwan ra kubor ba man lagasni. Ka UN Security Council hakasngi balang kala syong jingialang kerki kumshi bynta banya pyrkhat kam halor ka jingle thambor jongka Israel ki he jongka Hamas ki badon hapok kwata. Ya kate ka jingialang lapan bet Pynlong hakapor kumbalai baje no phaisngi hapok kanong ba New York bat ya kane ka jingialang lakhot da ka Nigeria bat ka Pakistan. Na peleng jongki we pat kiri ki bom da pau kerteng bat ki badawa ya ka UN baka de banle ai no bat pesangi ya ka jingiakan ak hakapertei haswa bakan poi thma ba kumbala jateng hakipor barim. Namar laong baka thma jongka Israel kelawan ra jingma shibun e hakapor menta hakaba ka Israel kan mapshu e kinong yalam ka Hamas wat kito ki balai phet shaki we pat kiri ru. Kalalai khenra balai hiar thma klem dasal yai ki kendon bati anjung kite ki we pat kiri. Namar kata laong baka jingde jongka Israel hakani kapor kalawan ra jingma shibun hakaba kite kiri bamarjan kila ban bitar bat put keliang ya ka jingde jongka Israel. Kadba ki paralog jongka Israel pat kum ka India kin haban pyrkhat ASEAN lada kani kan wanjia ya ka Israel. Kumta laong baka ne ka jingle jongka Israel hakani kapor kalawan ra jing e ki babun kiri omtang ya ka Hamas ne ka Palestine. Dei kene ka daw ka bala Pynlong ya ka UN Security Council bakan hapan syong jingialang kerki hakate ka sngi bante lakam ni kani.